Ka Shnong Moolamylliang ha East Giant Hills District sa Shisien kalapen inam ki Jingpynitynnad Lait pala Pynkhreh na ka Bynta ka Khristmas. Ka MLA ka sut nga saipung ka kong Santa Mary Shala kalaple ka kalaban Rio jong kani ka program Pynkhreh Lait bayaday bat ka Khristmas haringkat ka jingdon lang jong kiwe kani ka senjam kalalong ka basayso ha ka bakala kringi kinong wan jungo kai ha ka por shuti Khristmas na do usnam arajar khat khandai ha ka way kalyang ka bala senyang shikat day ban kentiu ki kam jungo kai perthai ha po ka thain mentau usnam ki program Khristmas kinlong ka janmet nadu ka khat pratarik uno pra hadu ka laitarik u kelalengkon arajar pausan lalor kiwe ki jingpen bernya ke bala Pynkhreh na Bynta baro kinang isim Bynta halaki jong kirta